Ngai ngui ublay ni kapor haka bangayo ban peteng biang ban hikai ni ka kitab sam ka ba arpulai. Enrei haka ni kapor ngakwa ban ya pusan bet fi ban hikai fi ka dekot ka balai na ka ni kitab sam ka ba arpulai. Upen pai pat ya ka mensim jonga. Upen pai pat ya ka mensim jonga. Ka jingmot hang ni kalong. Ka jing pen pai pat ka jong ublay. Kani ka jing kerku ka bangiyo na ublay ba udon hau ya ka jinglong. Ban pen pai pat yangi saka mon ka bajanai ka jong uhi ka jinglong jong ka langbron ka long ka bakloi ban sakama wat lada ka don ha ka kenhun kata ka jinglong jong ka langbron ka kloi ban sakama ka jinglong jonga jong firu ngi don ka jinglong ka bakloi ban sakama na ka mon ka jong blai ngi sakama wala ngi don ha ka kenhun na ka dawla pen srim yang ai fi kum ka langbron ka don ka por ba ka langbron hakapor baka bang ban bam yaki plang halum hakata ka jing bang ga jonga ban bam bat bam si bam yaki ki plang ki badon halum ka klempoi perkat baka yat lat no naga kenhun ka sakmano naga daga kenhun ka baka kadon ka jak lentino naga daga jaka ka baka kadon hakata ka jing bang ga jonga ban bam bat yai bam yaki plang halum banda kala sakma kalang brot kam nang su wan pai kam tip lenti su namar ka jinglong jong kalang brot kalong sisin bala sakma la sakma kam nang su ban wan pai nada ka daung yo ya ka parshi jong kalang brot ka bala jano kalang brot ka bala sakma ka gospel jong lukas kalong ka bakatsan unong up lang brot ulet ban wat ya ka lang brot ka bala ja ka bala sakma namar ka lang brot sisin bakala sakma kala ja kam nang su ban wan pai shala ka jong ka kenhun haga kitab Ezekiel ka nong ka balai pusaw ka dekot ka bakatsan ublay upin itu ilade buong ngalong unong ap langbran upen srim yaki ikon Israel kum ki langbran haga dekot ka bakatsan uang nganwat yaki langbran ki bala jano katadi ka kam ka jong unong ap langbran ka kam jong try ka long banwat yaki bala jano u apostol Petros ru utho haka shiti baningkong Petros kalong ka ba ar ka dekot ka ba ar pusan upen pai pat yangi sha uhi mdi mangi bawan pai sha utrai de utrai kan ubapen pai pat yangi sha uhi kata kaba utrai ule naga benta jonga jongpi habangila pai den ngimnang shu ban pai sha utrai kata di ka jinglong jongi ngimnang shu ban pai sha utrai kapor ka bangila pai den tang ban let jingeseng ru ngim kwa shu tang ban duai ru ngim kwa shu ni snow bagi tu kentin jing duai ru kila jalhut na kasintur jongi ngim don kentin shu wat ban duai ngim nang shu ban duai ngim nang shu ban sekri utrai ngim la shu ban ya sakaman ni snow kumbang ila don haka tliu jong ka jing penrem haka jaka kabang snow kumbang ngim la shu ban light nang ta ngamar ngila don haka jing pai dien kum kada kalang brot kabla don hasiteng riat kam nang shu ban wan pai kam tip lenti shu hangnu kada ka kenhun jong ka don Henry day namar ba unong ap lang brot ulai daladi ban wat ya ka lang brot kabla jano kabla sakma day namar ba utrai ma uhi ulai ban wat yang ba ya fi day ma uken uba pen pa yang ya fi bangilong kumne bangilong menta banunong ap lang brot anda ula syam ya ka lang brot kabla sakma usyim ya ka ura ya ka namar kamla suban ya ngi mga ban mapi sisin ngilong kita ken kibo utrai hadin bola syam yangi haka jing paiden ula ra yangi dei mo uken ubara yangi bangilong kumni bangiyo biang ban sekri utrai kumni menta kini ka kentien ka David Wong upen paipat ya ka mensim songa kini ka di ka jing pla ka jung David ba sisin ula ya bat utrai kum ka lang brot ka bala but yung ap lang brot Henry kabala sakma pat na kakenhun ya dona pedeng jongfi kibas ngap ina ke jikai sisin pilalong kibala yait berutrai kibala syekri utrai kibala shirhem berutrai Henry namar jongka pop namar ba pimla ban yang haki jing pensoy pila kelon pila jakno nakamon ka jongoblai pila sakmano kadon ka jingkular ka jong utrai nakabenta kibakwa ban kela kabamut pan haka siti baningkong uyonis kalong ka baar ka dekot ka baningkong bat ka baar kani ka jingkular na kabenta ki bakwa ban pai pan ban kalabamut pan
Dona pedeng jong pi pim mut ban lepop, pim kwa ban lepop. Henry namar ba pim sumari lade, pi lepop. Pi dona ka jaka ka bat jong ka jing pai din. Lada unu u lepop. Ngidon ken ye urusai. Bat ukpa u Jesus Christ ubahak. Ngidon ye u Jesus Christ ubalong urusai. Ubaladap ban ya sait yang aye pia kamat jong ublay. Ban pediang yang aye fi compare kum nongilong. Uta udai u Jesus Christ ubalong unong ap lang berat babah ubekloy ban pensat bor biang ipi ubekloy ban ya rap biang ipi ubekloy ban ra eka jing im jong fi ki terpeng ke jong o ubekloy ban pentmai biang eka jing im jong fi sahisien pan nagada gospel jong Matias kalong ka bakat ar gad khot ka ba ar pho kong kumne yau kha ubalamong on sop spine biang yau saihon ubasak tedem on penme ding biang Kitab Sam ka balai pusau ka dekot ka ba ar pusau ru kong la ulahap nganom kentat ye Henry utrai un kersan ya u dalaga keti la bo hak ukelon utrai un penyeng pat ye Kitab Sam ka basan puwe ka dekot ka kat nyeu ka pen ken mau yengi ya ka doknut ka baluet bat ka basngausi a ublay menomi ben ublay unom kentat unomi ben habangi wan pai habangi kloy ban kelabamut pan hakajing im don ki brio ki bakeli jingkeli kumne hadin bakila paidin hadin bakila lepop ki keli kene ke jingkeli hato ublay udang la mo ban map biang yanga ka jubab kalong hoy ula ban map namar ka kitab Sam ka ba arfulai ka dekot ka ba lai ka ong upen paipat ya ka mensim jonga ublay upen paipat ya fi haba fi shime ka senjam jo ka jingkela ka bamon un pen pai pi che ka mon ka bajanai ka ju un pen yo pat ye ka jinga dei ka bajan un penon kambiang ye ka jim jong pi haba pi pai biang shu haba ublei umap ye pi ha ka por ka ba pi dang long kinong shun ju hato unom map se mentah haba pi la long ki khon ju ka parchi u khon sarong auria ka dei ka dur jong ka jing bom kan pat ka jong ublei ya kita kiba one pai pan bali ba ublei kentat habang iwan pai chu gospel ke jo Yohanes kalong ba khatlai dekat ka ningkong kong kumni ublei ula ye ye fi hado ka bakot ka jing e ka jo ublei mdan second ba ka duna ka jing em jong fi ublei ye fi kum chu compare kum no filong shimi ka sinjam ban priang biang ka jing e ka jo ublei ha ka jing em ka jong fi mdei ba ublei ye fi dei namar ma phi kan pila duna jing iye ye ublay shim ga senjam banong try mete me iye yanga hadu ka bakun compare kum no ngalong ngarungan jit no banwan pai shame namar melong ublay bonom kentat yanga e pediang yanga kata dika jinglong ke jong ublay na ka daw ngiyo e ka kentin uba pen pai pat yangi shau kani ka kentin uba pen pai pan kinong up lang brot ki jule kumni haba ki pen pai ke lang brot ke jongki ke belasak kema Kinong ap lang brot habaki yo i ki lang brot bakila sedang bansa kema ki jui i baki lang brot kila sedang bansa kema ki ju siat iki deki mau ban pen pang iki kenang baki duki lang brot kinwan paino sala ka jong ka hun kata ka dika jinglong juk kata ka dika rukom ka baki nong ap lang brot ki jule kumtaro ublay kum unong ap lang brot ha ka jing em jong ajong fi don ka por ka ba ublay upen pang yangi ban pen pai pat yangi syauhi upen pang ini upen usha baki eki jingja ki bom senguternat ki wan ke jing em jongi kadau kolong ban penret yangi ban pen pai ini syuhi ya kita ki bau iye usneng usempat ang ketin ke jong ublay ngiyo ikan nuksaru kum u doktor udong yangi deki narinjek upen pangi ka do ka jongi ha ka por ka bau sumar kadau kolong bau kwa ban pen baha yangi kan dan ka por bau ublay upen pang yangi kenang ba unyo ban kerku yangi kenang ba unyo ban pen pai pat yangi shaladihi dan pedeng jong fi pidon haka jaka jong ka jing no men sim haka jaka juga jing penrem haka jaka ka pisngo iladi bapi la jalenti ken mau ublay wat yafi ban pedeng yafi shaladihi kloy ban yarap yafi ban ra pat yafi ban kentiu biang ye ka jinglong men sim jong fi sai sin biang haba pi jet ban pai shu unom kentat ye pi u ye fi kam per kum no pilong yeng ki jot na ka bayo thia yeng jot na ka duka jaka ka ba pi labakla mi no nang tu pai shu blai
Ublay un pen temai bor biang fi. Un pen pai fi saka mon ka ba janai ka jong. Utaw blas dang ka jingle ba ba. Mau ken un pen janai ya ka jing im ka jong fi. To blen kur khui fi lang ba jing snap ya ka ktien ka jong ublay. Hane ka por ngan tuai. Na ka mata jong fi. Ko try nga wana kamat jome. Nga aingu abang ipuson ni kitab sam ka ba arpulai ka khot ka balai. Uba pen pai pat ya ka men sim jonga. Kata ka de ka kam ka jome ko try. Kami pentai pat yangi, mem kentat yangi habangi ja, Henry mi kloi ban wat, ban pentai yangi shaladihi, merah yangi habangi melak suban yai. Aduai dan pedeng jong kini ki basngap kotrai ni ka ketien. Dan ka jaka ka ba ki lajak lenti pentai ki syaka mon ka bajanai ka jome. Kerkui ki, aduai ben syem ki jinon kam ka jongki. Don ki bapang pen khia ide ki bapang. Don ki pedeng ki bedan pedeng ki jing do jekermen. Men pli ka jing khang jongki kamba ka jing im jongki. Ai tino ibe pui ke besngap ini ke ketien ke jomeh ni ke por. Haga kertengu Jesus Kristus ben Nazaret aduai. Amen. Amen.